ยากนิกโปรแกรมละเป็นลองหา All Saints Hall ฉลองบันยเป็นยสอลังยากิรองกิซับกิพองบัดกะจิงลองกับสงริดฮัลลอร์ขพังปะเดงงาดอนบัดพียากนิก Empathy Art Exhibition ละเปลียปัดบาดู Justice Sumansan อุปเดย Chief Justice กามิคาเลีย High Court กนิก Exhibition กะเดกะจิงรักเฮยากะจิงลองกับสงริดหากบาลละบันโยอีลิงบากิขมัดจงกิขนาสกุลกิบเป็นเปาลิงบากะซับกะพองกะจงกีบันเป็นยสอยากะจิงอีดกะจิงเดยบัดบันเป็นขียมันเสียมหาบาจิงเครนหากะนิกโปรแกรมอุ Justice Sen อุองบากะจิงสงริดกะเดกะจิงดอนบันตาลังลาดากิเวกิมาดยากะจิงเอลาเนบันยะกะมันลังลาดากิเวกิดอนหากะจิงกะมันกะเป็นกันมาอย่างงี้บากะบอร์บันสงทุยากิเวกะชองหากะดอโนจงอูลาเนกะบริโอ Wherever you are, whatever you are doing, your sense of kindness, empathy will germinate in you from your very young days when you first enter the school. It's your surroundings, it's your parents, it's your teachers, mentors, gurus, whoever you come across in your life. The main thing is this, the love and compassion. Kanong seng jong ka project empathy ka vibha lakhera kala panpaw ba ka jingthrang jong ka ban seng ya ka Indian Empathy Institution ka long ban ai jing hikay bat ban pinsngo thu ya ki khanna school hakaleng kari halor ka jingkong san jong ka buram ka akor bat ka jinglong ka pasungorin hakani ka exhibition la panlong ya ka jinga kop draw bat o ashrong ban pinpaw ya ka khana shaphang ka jingkermen ka jingkut jingmut bat ka jingsngo para brio. We are trying to create a buzz about empathy in Shillong town through this exhibition. It is also a collaboration and also, it is basically to bring all the educators on board so that they can get started with the project, with the efforts of spreading the word of empathy in their schools. And we are trying to bring focus to art, we are trying to bring focus to human expression, and we are trying to bring focus to empathy through all these endeavors and events. Ki khanna school na ka Assam Rifles Public School kilapan iling ba ka sap ka phong ka jongki ba kumno tang da kijing draw bat kijing o ashrong kala ban khata ya ka jing sungo jongki brio khampalat banya ka bakren ka khtien ban pin phriang ya ka khubor ka jing in ka jing le isne bat ka jing kmen ka art through painting nila u artist u panpaw ya ka jingmot jing parkhat jong u ka jing shem jong u haki ayu hakya jing im jong u ka bam shwa pet kini baro kini ki artwork fin each one ka yatho bet yakoi ka jing ka yakoi koi ka khana ka bo fi pet fi small tho nang to ka kalong different ki ki bro ka bo pet te ka school jang im ta ka singi kala organize ka ne program ba de ka exhibition pang art bangin penpriang ya ka ne ka sha phangka empathy Lieutenant General Vikas Lakhera umalong u Director General Jongka Assam Rifles ula banjur ba ka jingsngorit kade ka baran kam ya baro bat ka kunhon Assam Rifles kayay beteng man ajing shakri ya ka imlang sa alang bat isnong kithaw hakathan chate lamingi baro kaway ya kanik exhibition halor ka phang padeng ngadon matphi anpan I patba hadu ka laipoi terik urisa ha All Saints Hall Shillong bat ka khotsngo bha ya baro banwan mat ya ka bor penkhia na kijing draw bat kijing o ashrong Bureau Report DD News Meghalaya